Ka daw balei ki skim bapher bapher ha Meghalaya ki duna bha kiba ïoh jingmyntoi. Kaba nyngkong, duna ka jingpynshai bad ka jingai jingtip ba kham bniah sha ki paidbah. Wat la ka dei ka skim sorkar jylla ne ka skim sorkar pdeng, wat la ki dei ki skim na ki riew shimet kiba lah ban ai jingmyntoi ïa u paidbah. Ki skim bapher bapher ki poi sha ka shkor jong ki paidbah tad ynda ka tarik kaba khatduh ka la jan poi. Kaba lai, ki nongshong shnong ka jylla ki hap ban leit wad bniah hi na lade sha ki ophis treikam ka sorkar. Kaba saw, ki nongshong shnong ka jylla kim long kiba dkar shaphang ka skim bapher bapher. Kaba san, ka sorkar jylla ne sorkar pdeng kam biang ka pla tyngka. Kaba hynriew, ka sorkar pdeng ne jylla kim don ki implementing agency kiba thikna. Ba hynñiew, ka long bun na ki nongshong shnong ka jylla Meghalaya ki dei kiba duna jingnang jingstad. Don kiba don ka jingnang jingtip hynrei kim don mynsiem ban ïarap ïa kiwei. Don pat kiba kwah hynrei kim don ka lad. Ka daw ba ka long ka jingbamsap. Lada phi don jingtip, sngewbha ban ïarap ïa kiba phi lah ban ïarap. Ka jingkiew ka long ka jingïatylli. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi.